Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, Tuia. Ti kum ta ngin ong ayu shapang Abraham ukpa temen jungi kat kum kado namar lada lap penman hok eu Abraham da ki jingle udon dawan sengau sarong henrei om hakmat ublei ka jinto ka ong kumno u Abraham ulanget eu ublei berkata ka jinget kala penman hok ya u haba ubri utrei ya ka bai trei jungu om juk hen kum ka jing ai sungpha henrei kum ka bainong Henry habau briu trei ai Henry unget hauta uba penman hok yaki bapom ya kajinge jong ta la ngeu kum ka hok kum tau da bedru kerku kerdo ya briu uba ublei ula ngeu kum uba hong klem da don kikam suk kitu ki balayo map ya la ki jingle palan bat ki balayo telep len ya la ki pom suk utau briu ya uba utrai ula ngeu mat dan pop shu kat ba ki pai ba ke dinge lum daki hajar hado baki lakum ya yu para maki ujisu lakren chua haki senran jong u to sumar nau thiat ki parisi ngamut kajing arsam ya ki bala set en sapen pau ya ka bala buri en sasai madan tikum ta ya ka e ka ba piong ha ka badum en sayo sneu habashai bad ya ka e ka ba pishu ya kren siau siau ha ka kamera bala khangkhop en sa pertajam nalor tenum yeng nga ong hapi ko lok jonga wat tieng ya kito ki ba penyap ya kamet henrei ki bom la ban le ai palat ya kata ngan pen i hapi yanu de banting to tieng ya ta uba enda upenyap udon bor ban pen no apo dujong hoon nya kentu ya pi to sep tieng ya u hato kimdi arpisa santeli kisem yeng ban wat ye kawai naki ublei kelen wat ikisnyo na lor ka khli jong pi la nyeu kumta wat shep ding phikam shong dor ban yak shibun kisem yeng